Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki nongïalam jong ka Meghalaya EMRI Workers Union ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih hadien ba kim shym la ïoh lad ban ïakynduh ïa u Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah ka sorkar jylla, u James P.K. Sangma, wat hadien ba u la phah wan ïakynduh ïa ki sha ka ophis treikam jong u ha Secretariat ban ïakren sani ha kaba ïadei bad ki mat jingdawa kiba ki la buh ha khmat baroh shi katta. Ynda la poi ha Secretariat, la pyntip ïa ki nongïalam jong ka Union ba u James Sangma u don sha Delhi bad la bthah ïa ki ban wan pat ha ka sngi kaba bud, kata ha ka 11 tarik u Kyllalyngkot 2022, ha ka por 10 baje mynstep, bad hadien kane pat kan sa don sa ka jingïalang bad u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad Sangma, ha ka por 1 sngi. Ngi wan hangne hadien ba ngi ïoh ïa ka khubor naduh mynha ka 7 tarik, ma ka sngi Friday, ba poi ka call na i PS jong i hi, na i PS jong i Sir James, ba ngin don ka meeting bad i ha ka Monday 4 baje janmiet. Te kane mynta kane khyllipmat. Te katba ngin da wan hangne pat de ngi mut ban rung hangne Secretariat, te ngi kylli na kine security hangne, te ki ong ba i Sir James im don. Te ngi shah ap ïa kata hi, ngi lynti namar ba kum shu ong na mo kane ka kam ngi hap ban ïa long concern bha ha kaba ïadei bad kane namar ba ka dei ruh kam paidbah. Te ngi sngew ban ong ba i Sir James i dei ban katba lah long ban ïakynduh kham kloi ïa ngi te. Ka jingshisha mynta ka sngi ba ngi wan te ka dei kata ka jingmut tang ba ngi khlem lah ban ïakynduh ïa i. Te tang kata hi. Ka shithi lada ngin ïakren ka dei ka shithi kaba la mih teng ha ka 2019 ha ka permanent strike. Te ka juh ka shithi kaba mih mynta ruh. Te ngim don ei ban kren halor katu ka shithi, halor katu ka notification jong ka government, o jong ka newspaper Shillong Times kaba la mih tu ka sngi. Te ngin shu ap ïa kata ka meeting bad i James, ngin peit ïa ka outcome jong ka meeting ka long. Ngi ruh ngi kumba ki dawa ma ki, ngi kum ka seng ruh ngi ba ka sorkar ka dei ban burom ïa ki bad ba ka dei ban fulfill ïa kiei kiba jingdawa jong ki. Namar ngim lah ban ïakren hangne ba khot mano ïa mano, ka dei hi ba ma u hi khot ïa ngi sha ka miej jong ka jingïakren. Te ha ka miej ngin sa sngewthuh kan da la dep ka jingïakren, namar lashai ka sngi ka dei sa ba ngin ïakynduh ïa u CM. Te ka dei ba lashai ka sngi hi ngin sa ai ka answer ban jubab kaei ka result kaba mih nangta. Ka mih kaba bha ne, kaba mih kaba sngewtynnat ne, kaba kumno ruh. Ngim lah, hynrei mynta ngi kwah, ngim don ei ban ong na ka liang jong ngi kum ka seng. Tang ma kawei ngi kum ka seng ngi ai ka jingkyrshan ba pura ïa ki nongtrei 108 bad kaei ka dawa, ka jingdawa jong ki, demand jong ki, bad ngi ruh ngin ïa don ryngkat bad ki haduh kaba kut, long katba long, jia katba jia.